Sim jur wai stang mas Bakhuid no bar lai spa lai punre. Lai spa lai punre. Syaduan utraingin kiuring kadbadu. Syaduan utraingin kiuring kadbadu. Dajing kenya bakun baruling do utrai ihayu. Syaduan utraingin kiuring kadbadu. Ko himmen ko para tong sangu yau jisu naga binda ka naga step baga bor jisu kanang van hiar halo jang i vei pai vei bor jang ka jingi bor jang ka jingis ne bor jang ka jing kamen tong inang wan raru hakama jangu baro ka jing tumu shime shime jangi ai baga bor jisu kanang pen sle yangi bat pen gantang yangi pen pelai lud yangi naga jing shitam ki jangi ha kerteng upa baru kon baru mensi Bakhuid Amen. ka jinga e jango trai jangi Jesus Christ bat ka jingir jango blem lem bat ka jingya silok jango mensi Bakhuid kindon rengka bat pi baro ko himmen ko para to ngin sangesh por ban panmap naga benda gilait gila jangi bau jisu ubadap daga jingisne ben kudup yangi daga jingir jangu Pangindup yo bor ban yu roit ya ka kli jong ba men pat kum juru ki jinglong jong ka pop baro ka wai kam ta me ha gane kha ayam advent ha ga bangi pen kre ne ga binta ka jingwan jong utrai ina trang da do ka to nu bangin dup yo ban pen kre ka jaka ba undup yo shong ne hapo jongi shilenter ka jingim jongi Kotrai Jisu map yangi sait kud yangi bangin dup yo pediang
hun yame haga donut min haga min siam jungi nga plam au blay badon board baro bad happy ko himmen ko para pangalale pop shibune dagi jim parkat dagi tin dagi kam dagi jingle klet dagi jingle palat junga dagi jingle palat junga dagi jingle palat bakrao e junga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka teisuti ya ki angel bat kiri koid bad ya pi ko himmen ko para benduwai na gabinda junga how try ublay jungi ublay badon board baro ni sune yangi badandala map iki pop jungi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Traigen rat ko blay isne yangi traigen rat ko blay isne yangi Cristo map ko Cristo rap ko no penim jangi penim yangi traigen rat ko blay isne yangi traigen rat ko blay isne yangi Cristo map ko Cristo rap ko no penim jangi penim yangi to nginia duwai Giduwai nagabinda kijing tumu ba per ke jangi Giduwai nagabinda baro kikina ki baap yagi rusol jangi Giduwai ru nagabinda ka Bible convention haganega sngi sajain Giduwai ru nagabinda baro ki buru ki buwan chimmenta haganega Bible convention Giduwai ru nagabinda ki bapangi bashitam ki batyahos ka ki hospital ba per ai ba ka borjisu nang tray kam ha pojanki bakindu piyaga jinkoi jinkia Koblay badon bor barro me uba hukum yangi ban pen kray linti yawu Chris utrai to ai haga jinx bun jame ba enam don ka jing talot ka ban pen tait yangi ki batrang ya ka jing don lem ba pentengen jongu nom pen kia na bane uba im bad sen sha renkat bad me haga jing along kawe jongu men sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kejimpule naga kitab tu Isaya. Paduno kain pinin jorenga. Bangan long kumau uang Bakhuid. Akmit yalagi kmachi jorong batu pe. Manu baral tawe kini. Utakain ubala penunti yagi pajunen baro. Bat ubala ay yaki laga berteng. Daga jing krau kabor jang ulu. Bat namarba ulong uwa klain hakabor. Shem don uway naki wajak. Balay ong ko Jacob. Balay kren ko Israel. Yaga tin jonga laburi how try. But yaga hog jonga Shem lanyo dal blay jonga. Hato pim juya sngew. Utry ulong ublay bonjukun. Ulong nong tau ubalapu but yaga percay. Ju tag ju tolon. Yaga jing champagne jung lagan teo. Wai bor yaki maswai. But how ta don bor u ai ke jing klein. What kisam lagan tolot but kin thai. But kisam la sinrang kin luai. Henry jari bakerman how dry. Kin saben tmaya lagi bor. Kin sa hair sidrong. Dagi tabnya kungi pukni. Kin samare but kinom thai. But kin yai sayai Henry kinom luai. Tin jong try. Jisongo yau blay. Samsis palai nombar news pa kendai pulai. News pa kendai pulai.
men sim jonga jing pautra umaki pop jong pa jing bang baro ju pen koi pen kya naga jing yap yapa Utrai undon rengka bat pim. Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kum Matthews. Ujisu la om to wansyanga pi baro ke bashitom bad ke bakia jinkit bad nga ngan pin jotai dia pi. To ba ia ka juar jonga bad to hikai nga na ba ngalong ubajem nod ba do basngewrit ka donod. Te pinshem ka jing jotai naga binta ke mensiem jumpi. Naba ka juar jonga kalong ka basuk, but ka jinkit jonga kalong ka basting.
ka gospel jong utrai Kajingera ya make of grace. ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ kabba ngi puson jilliu halor ka jingwan jong utrai ha kane ka ayom advent ka tino bale ka pinyajan iyangi bat ka jimmut bat ka jinga jong ka jingwan jong utrai bat ka jing don jongu abangi puson na ka kitaba Isaya nongya tulupa nginang yusngo kumno ka jing don jong utrai bat ka bor jong utrai ka penkala ya ka jingim jong ke brio ka wandra ka jingsu ha ka jingim jong ke brio ka wandra ka jimpen de mai ha ka jingim jong ke brio but ha ka ju ka dor ngi yusngo na ka gospel Jesu wan ban kit ya ka jingkit jongi but Jesu wan ban pensting but pensuk ya ki lingkor jongi ivai pa ivai kadba bon ki brio ki shem jinge hadu kata ha ka jingim jongi but ki don bon ki dao bale ki shem jinge ha ka jingim lese don give up pang don give a shitom don give us no kia men siem jongi don give us no kutlad ha ka jingim jongi don give us no kia namar ke pop ki sang jongi don give us no si namar om don kano ka lad ka lindi ka batimai ha ka ma jongi don bon jad ki jinge ha ka ne ka parte ka ba menta kumjur ha ka wei pat ka liang ilaban yusno shapang jimma ba bon jai but ngi em hapadeng kum kini ki jinge but hapadeng kum kini ki jinge u Jesu andra ye ka kubor babha naga benta jongi ivei pai vai but lada ngi don ka men siem banai ti lut ha u lada ngi don ka men siem ban pendrit ya lade lada ngi don ka men siem ban id ya u lada ngi don ka men siem ban wat ya u ngin sa shem jing dengan ha u kani ka longa kubor babha naga benta jongi ivei pai ivai ha ka ne ka step ba ujisu wandra ye ka jingsuk ujisu wandra ka jingkamen ha ka jingim jongi but ngi yusno kumbangi puli na ka kitab Isaya nungya tulupa ka jingdon jongu balai ha ka jingim jongi ka yai pendema ye ka jingim jongi ka yai pelai lud yengi but ye ka ne ngi yo I bun sin ha ka jingim jongi kam dame kabangi pelong kano ka retreat habangi pelong kano ka Bible convention lada de ka parish ne lada de ka center ni yo I bun gi briu ki badon jinge ki ba perta ha Jesu ki ba shania ha Jesu ki ba god kar pad ya Jesu ki ba duai ha kama jongu ki yo madi ke jinga shisin don ha ka jingim ha ke nigesngi habanga lele yalap ka retreat ha Calcutta kaladon kawe ka longkomi bam yo I ka ba matla ka ba yo I bun snem Henry haba kala duai ha ka jingait haba ka kot karpad ya ka bor jongu Jesu ha ka jingim ka janga haba kala ngait da ka jingait ka barit janga kumba Jesu ong lada pidon ka jingait kat usumbai senapa pila ban hukum ya ulum bawin kinria jaka but kala stang ban yo mad ya ka bor Jesu ha ki kama janga kala stang ban yo I da ka bor janga jing duai ka ba ka pelong ha kama tu Jesu badu Jesu ula pelai ludiaka but kala krenda ka jingkumen u Jesu la pinpait biang eki kamajanga kohim men ko para kane ka jingpule ka yesirim but ka jingem jongbun ki briu ki badon hapadenge jinge but haba ki kot karpad ye Jesu ha ka retreat ha ki convention ha ka mas Bakhuid ki yomad ye ki jinga ha ka jingem jonki namar u Jesu ulang ublay jongi uba dang im hapadeng jongi bas ngautu ye ki jinge ba bon jongi ba yo I ye ki jinge jongi uba khloi ben yarap yengi habangi don ke jingshania telan ha u kamdame ha ke ne ka ayom ha ka ba baro ka parte ka pen kare daga benta ka Christmas ngila ben yo I ye ki jimpen kare jongi briu wad ye ki briu ki bam ngeitru lempa ki jing pindiang ya bon ki tiar bat ki bon ki jing pindriam ha ki dukan jongi ha ka yau ka hat jongi warlada kim don jinge how Jesu ki don ka jing snowtu ha lorka ayom menda ki don ka jing tip kam
kam shua yangiru lese kalor kane ka ayam kaba ngi barang pen kare ka ayam jang ka Christmas but kidonru hapo jongi eke jinkamen wadlada kimpat pediang pura ya Jesu henry hadu katno kalaballong hake jingim jongi ki kon bala shapin baptist daka bor jonga jingi du Jesu hadu katno kalaban traikam hake jingim jongi bangait ladangi kot kerpad ya Jesu ba unwan kumba Jesu ong ula wan ban pin kit eke jingkit jongi ula wan ban pensting yake jinge babon jangi ula koloi ban ba yake linkor jangi hato ngi don em yake linkor jang jinge habangi IT yake linkor ha u Jesu habangi IT yake juar ha u Jesu wen sakit yake jingkit ki bakia jangi badun yarap yangi ha ke jingem jangi ko himmen ko para baro mangi ngidon halaki jangi jinge ngidon halaki jangi jing talon haka jingem jangi ngidon halaki jangi jing pang jing shitam haka met ka part jangi henry ladangi IT yakini gi linkor bakia jangi u Jesu un kit naga binda jangi badun pen sting yangi un pen suk yaka jingem jangi tang hau Jesu ngidon ga jingsuk tang hau Jesu ngidon ka bor tang hau Jesu ngidon ga jing khoi jingkia tangin kot kar pad yawu hakane ka yukirish Bakhuid ba ka bor jangka jingwan jangu kanang iai pentim mai yangi kanang iai pen kalain yangi bangilong ki kun ki Bakhuid jangu Jesu be eat yarap yangi vai pai vai ni duai hakama jameda ka jinge ba mention de pura yangi habangi talat habangi stom namangi ngeskem ba melawan shakane ka parte ben kit yake jingkit ki bakia jangi hakamet jangi hakamen siam jangi haga jimmo jimbarka jangi karko yangi ko Jesu enya ro ya utrai Jesu Christ ko himen ko para tongin plai ka jinget ka jangi nganget hau play pa badun por baro unang ta pening bakindau but how Jesu Christ kun amarwe jangu utrai jangi yau bana puna men sim Bakhuid yau bana kana ka Maria teisuti yau bana shalobin po Pontius Pilatus na sanar pna yau na yam hatat yau la kiasha ki beya taga sngi ka balai na mi pat ki beya ula kiu shabani ushang shakamono blai pa bran borbar nang dawn wan pat ben bishari ki beyim pat ki beya ngangi tho men sim Bakhuid aga Balang Catholic Bakhuid haga jingya suloki rikoi haga jimma igi pop haga jimmi pap ka do haga jingim bam chikut amen Laispa nyau punriu She met but she men sin U Jesu Christu try Ira me copa La jina uku kawan Ilang uku Chris They bantel yada gojing tenju Ban long uku bapa She men but she men sin O Jesu Christu try Ira me copa La jina uku kawan So I ngilang ukris Akem aknyada gajing shitong Panlong kawain baban She met but she met sim O Jesu Christu try Mira me copa La jina uku kawan to ya duai ko himen ko para ba ka jinkinia janga ba jumpi kallong ka ba pdiang hun ha u blai upa badon bor baro To try piding jing knyar ki ti jong pi naga banta ga jing ro pura rong ka jing jong ka jing to ing ibada ka Balang ku jong baro away
To ai ko trai ngi karpad ba ya ka jingkinia ngu blejangi en terwa ha me klem sangi ba en pendep ya kata ka balastang ha ka jingmaya ba kentang ba en pentre hangi da ka bor ba krau ya ka jimpenim jame da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bat pim Rengkabat hiru. to kentiu ya la ki donut Ikitiu gisha utrai. tongin aingu ya utrai ublei jangim. Kashong hok pat katay. Dashisha kalong ka basyong hok bat ka badai kadai ti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa Bakhuid ko blei badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesus Christ uba haga jingwan bening kong jangu ulashim yaga jinglom brio hapo jangi badula pendep yaga saindur kaba melamang na domensua badula pli naga benda jangi yaga lindi shaga jimpenim bam jikut kramba haga jingwan ba ar jangu haga bor bat kaburam haba kaddu kadwai la penpau yaga kam jame ngi kiba minda ngi ap kemelindi yaga tagas ngilla ben pediang ya kata kaba ngi nord ban kermen ka jimpenim balakular jame padnamar kata rengkat batki angel batki arkengel ki kets em batki hima babaro ki paid balen batki bojang baneng ngi ruai ya ka jingruai ya do ya me bat ngi pen bana kalem sange Bakhuid, Bakhuid, utrai ubleki pat, neng percay sa wada kaburong jongmin. Usana, usana, dorway ublay shatro. Usana, ublay juno. En yaro yumawan agak tertengutrai neng percay sa wada kaburam jongmin. Usana, usana, dorwa yublay shatro. Usana, yublay juno. ko himen ko para haganega por kabakan tang tam tongin duwai na do ka donut badai lempa ka jingwan hia jungamen siem Bakhuid halor kamaria teisoti bakala pun jisu bakum juru mangi vei pai vei ngin yomad ya ka burom jungu ble burom janga baneng halo jungi lempa ka jingwan hia jungamen siem Bakhuid habang yomad ya ka burom jungu trai halo jungi jungamen siem Bakhuid ke jimpang ke jing shitam ke jing talot kin pet jingai nangi yaki pop kin pet jingai nangi pangilong ki Bakhuid tongin angai ti yaki yinga sem jungi yaki jing dumo jungi kam tamingi duwairo na kabinda ka Bible convention haga nega singi say jain but baro ki bawan shimbenda kin yamad yaka buram jungu trai Dashisha melongo Bakhuid ko trai katamay jong ka jing Khuid barom namar katang ikar pad yame to pen Khuid pen kantang yakini ki jing terwa jangi da ka bapa ya umen siem jame kum ka umjer halo janki bakin kalalong yangi kamet bakasnam jang utrai jangi o Jesus Christ haka por bala dino yavu badala ka mons ngobha ulapdiang ya ka jingsha shita ulashim ya upu badda ka baingu yame ulakdia yavu badulai halage senran u ong toshim batobam na kane pi baro namahar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti na ka benda jumpim Hagaju kuru kamenda la ya bam ulashim ya kakuri
Bada ka baingo biang yame. Ula ayaka halage senran uong. Tushim batodi na kane pi baro. Na mar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutang batimai badbam jikut. Ya ka bain pen mi naga benda jumpi. Ba naga benda ki babon. Naga benda ka jimmap yaki pop. Tole ya kane ban kan mau iangam. Ko snam bakardor jango Chris. To pen koid yangi. To pen koid ya men siam hadim pen koid. Pen koid pen kia ya ki bapangi bashitam. Yada yangi dau bamen na ki kalam barra. Ka jimmaya jongka jinge. Kata sin bangi bam yune upu bangi dina kane kakuri giben menaka jing yam jong me kotrai tada dumen wan Namar kata ngi ki bapin menda ya ka jingiap bat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwai dem namar mela nyu ya ngi ki babit ben yang hakama jamme bat ban shakri ya me da ka bas ngeverit ngi kar pad ya me bangi ki be yo binda hakamet bat ka snam ukris ngilong ki bela pinyat li kawe da umen siem Bakhuid. Tukan mau ko traya ka Balang jamme ka bala priyang hasutala ka perthe bata penjana ya ka ha ka jingir rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi u bilbat marwe no bishop jangi bat bar ki lingdo bat ki riniam takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinte ki bala yotia da ka ba karmen ya ka jimmi pat badia baro ke bala kalat no ha ka jingi sune jamme to pidyang ya ki shaga jing shai ka kama jamme. To isani yang ibarang ikar padia me barenghat bat kamari ate isoti Bakhuid ka kami jango bale u jaso bakudo kurem janga ki apostol Bakhuid gu Francis disease Bakhuid bat baru ki rikuid ki bela pins ngabaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut bat bangin ira bat pindon buram ya me da ukun jamme u Jesus Christ. Davu lembadu bathavu kallang hameyu blayu pabadan bor ha ka jingelang kawai jungamen siem Bakhuid barro kaburam bat ka jingero junam la junam Amen. Ko himmen ko para tongin duwai nagabinda ka jingkarku nagabinda ka jinga e jangkene ka ayam halo jangi vei pai vei halor ki inga sem jangi halor ki batolot bor jangi halor ki bajingai now jisu ai baga bor changa jisu kanang kring yangi baro sa iki baro shaga jingi sashasin yidwairu nagabinda ka Bible convention ha kanega sngi sai jain yidwai nagabinda ki bapangi bashitam baro yidwairu nagabinda baro ki bat sakama ki bala sakama ki bajingai now jisu pakin wan pai shabu koppa jangim ba habeni kalong Bakhuid kateng jame kan wan ka hima jame kan long ka mon jame ha kan da kumba habeni to wa ingi minta ka jimbam jangi ka bahala ka sngi batama pingi greng kang jangi kumbangi rungi ma pi ka beles niu yangi padwa telam yangi sha ka jimpan shoy kan rai ta plait yangi na ka basiniu to plait yangi ngi karpat ko trai na ka jing sni barro ha ka jing spon jame to ai jing suk jing sign ha ka sngi jangi knamba da ka jingera ka jing sne jame ngi light bara bona ka pop but ngi yo jing da na ki jing jin jar barro kat bangi da ngap ke melendi ya ka jingar men Bakhuid but ka jing wan pa jung nom penim changi u Jesus Christ Nama ka jume kalong kahima ka jume ka bor ka ram jinam la jinam ko trai Jesus Christ me u bala ong ha ki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ka jinge janga Balang jamme padha ka jing spon jamme
Toai haka ya jing suk bar ka jingya tele kawai kat kum ka mon jame mame uba im bar basensha genom la genom Amen. ka jing suk utrai kandon barabor rengka bat pim Rengka bat piru. dap ta ka jing idu Christ tong ini ai markelia. O kun lang bro jong play be bagi dagi pop ka percay dos yo sen ayangi o kun lang bro jong play be bagi dagi pop ka percay dos yo sen ayangi ko kon lang bro jong ublay me bakit daki pop ka percay do ay jing suk yangi. Hakami ukun lambro jang oblay. Hakami bakit na ka pop jang ka parte. Sukito ke bela kot shaga jing kawai jang ukun lambro. Lamrat along with Shashwa, Madrum for Ying Suga, Dre Shortnak, Tim, Kamasir Juga, Kasakiagi. Kamet berkesnam jang Chris kan tu yang asya ka jing pam jukut. Blego pa, blego kuna, blego min sim Bakhuid, Geroy me, Imane me, Namarba, Melapaya ukunja me, Jesu hapdeng jangi, Limbakanig Eucharist Bakhuid, Limbakanig communion Bakhuid, O Jesu, Nialonka way but me, Limbaka met Bagas Nam Jame, Haganig Eucharist Bakhuid,
pelong yang i ko Yesu ki kon ki bakan sai jome pelai lord yang i ko Yesu nage jing pang ke jing shitam menang hukum ame halor ki kinyang hakamet kapat menang hukum ame halor ki jing talon hakamet kapat menang pelai lord yang i ko Yesu nage pop jangi nage jing seni baro kam dame hagane kayong kadbangi pen kare na gavinda ka jingwan jome sa shasin ha gadonut ka men siam jangi ai boringi ka Yesu de kambala halo jangi vai pai ve ka Yesu agane karle mat shimdi pura yangi ka Yesu palai lodi yangi ka Yesu pen kare yangi ka Yesu ai boringi ka Yesu Yesu vai di alam lindi yangi pen slay yangi ha ka karteng jome Yesu ai banginang yo jing light lord ka jing koi jing kia bar ka jing ka men ha ka jingim jangi hallelujah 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 Hallelujah, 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 la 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 hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. To ngin nia duai. Ngi karpat ia ga jingis ne chome ko trai to ai bagane ga jimbam bakin jable kabala pin kuid yangi nagi pop jangi kan pin kre yangi naga binda gi sngi krau ki banwan da ukres utrai jangim utrai undon ring ka batpim ble badun bor barun kar koy upa barukon badu men sim Bakhuid ya lesuk ban pen bana ka kubor babah jang utrai daga jingim ka jompi Nisango Yawley. Number Sao. To one Emmanuel, to one seals by you Israel, seals by Ben Rimba Urang lia jing long rao Tukmen go Israel Ulajan wan Emmanuel To one jing sadu blay Wan ten rentia Sakma endalago Bangaduk sujariam kapo Tukmen go Israel Ulajan wan Emmanuel Kaburam hauk pa berkunu mensim Bakhuid Kumagalalong ba manikong kumjunta Rabor Nama Amen In your Lord, your Jesu Christ, Nama Amen.